Peit paralok, sa shisien pat nga kwah ban batai biang ïa phi ïa ki dawai namar ba nga don hangne. Kane ka ding ka long dawai. Te peit hangne ki don ki soh kiba rit ba rit. Kim pat da heh bha, ynda la heh kine ki la kham, ki heh kine ki soh. Te nga mut ïathuh ïa phi ki soh jong kane ka ding ki long dawai thyroid. Ynda la heh kine ki soh, phi kheit ïa kine ki soh, nangta phi ot, phi khrot pyn, phi khrut haduh ban da long powder, nangta sa khleh lang bad kiwei kiwei ki dawai. Ïa, te sa ïadei ïa kiba don thyroid. Thyroid ngan ïathuh ïa phi ki don kiba thaw at hangne ha ryndang. Don kiba long at bha, don kiba kham duna, don kiba long raikhoh, haba don thyroid, don ruh kiba long sngaid kynsan haba don thyroid. Te kine ki soh ki ïadei ïa kiba don thyroid sngaid, ba don thyroid raikhoh ruh ïadei. Te kheit ïa kine ki soh, khrut, nangta sa khleh lang bad kiwei kiwei ki kynba, ki dawai thyroid ki ïadei. Kum kine ki soh kim ju don ha ki jaka ba khriat, ki don shane jaka ba syaid. Nga mynta nga don shane sha Dimapur, Nagaland, ka long syaid, ka long shit. Te kine ki ding ki bun bha. Nga haba nga donkam ïa ban shna dawai da kine, nga pharah ha ki paralok kiba sah ha ki jaka ba syaid. Bad nga sa pyndonkam ban shna dawai. Bad lada phi sngew donkam ban kylli jingkylli kham bniah ïa nga, lane phi sngew donkam dawai ruh, phi lah ban shu phone ïa nga ha une u number, 690942737. 6909427. Ba ïa kane ka ding ruh nga shna dawai. Nga pyndonkam ïa kine ki sla. Te nga shna ïa kita kiba pang BP, kiba don cancer, ka ïadei bha. Bad lada phi sngew donkam ban kylli jingkylli ïa nga, lane phi sngew donkam dawai ruh, phi lah ban shu phone ïa nga ha une u number, 690962737. 690962737. Khublei shibun.